ka KSU Southwest Kasis District haka santrik nailur ajar puar ka lek jurep ya ka wa kensi haranikor kum sibenta ban pej perman ya ka jingjabo jongkane ka wa ba haka ba layo iru ya ka jingkala rong jongka bat ka jingyap jongki phau hajar teli ki dok ha man la kasnam khamtam hakibna shwa ban slam haka ni ka jinglek jurep ka KSU hapo ka jilam usamla forward man nongram president bat usamla jits kam nongsi general secretary kalalap ba ka jingjabo jongkane ka wa kala bande na ka jingwan uranium bat ti do yong hakipol manchwa ka KSU kala krenshai ru bakan yai persha halo ka jingtmu bu kharkhana sain do yong niki coke factory joki company bo pair bat kumju kiroshimet haka thai nongjri namat ba kan kata omtang ya clear kamariang bat ka penjabo ru ya ka wa kensi henry kan bu ru ya ka koi ka khia jongki briu bat kimarat haka jingma kaseng kalabu jingli ru badun ayushalendet ka jingtmu bu coke factory haka thai nongjri haba banti do yong ru lakhang mantala jan siposnam di kumarsu penkenal bede bakani kawa kalong ba nadu senam ada kendai haka jingsha kaladon ka joint inspection apa nang jo KSU itu por lambat ka Meghalaya State Pollution Control Board hal bat ka jing wan jurip jungi itu por kalong ba hadin ka jing yap jung ki dokha ka jing kalarong jung ka ya ka ba lese haka ni kisni beradab ni i ka jing kalarong jung ka lada ka dei orang nemar ba ha jaka bakan longrong blue balong ki wi rai mata kalau longrong jerngam balai kai kadau ba penong ni bang wan tasni kalong ba kalong hadin bang ilei ba nakalang kai pot jong ka Meghalaya State Pollution Control Board kam samla kransai lor jong kadau habide ba kajing jakla jong na ka namar kajing jakla jong na ka untang ba ka peniap ki dokha han rai ka panjanjaru ikinong sonong jong kani ka dong ka thain ha ka ban wat de umbam umde bat kata ka de gawi ka mat ka ban nakalang ka sang ngidam kam ban pej ban ngiwan khnang ni ka por mata bat ka ba ar pat kalong ba ka ba ngiwan hani kalong ba nglai jing tep ba kidon gikuk factory hapo jong ka than nong jri than nong kulang ya ka ba kila sedang bania chakmat mata bantai ya kita gikuk factory te hoj akasen gumana kong nakalang ka sang ngilalai ban be yaki lane ngilalai ban pansange habade bat kita ki jingtai rai mentang leyo jingtep ba kadon ka jing nakalang jongki companies nakalang jongki rusun kabu la badong lane kita ki reu kwan mantoi simet ki dang yai teng habade ba kata banta bat ka jingkeli ka bangi kwa bu jingkeli na pormta kalong ba tang na kadau ba namar ba ka jingsha kalong ba hakisna mumsha kadon ka jingti doyong kala penyap ki dokha bat mentang la tip ba la kham le i ba kala kham biang hanrei lada kin bu ko factory ka jingkeli ka bana kaleng ka san ka kwa bu kalong ba na e kin yo de yong mar kumbalong menta na kaleng jong ka NGT kadang khang ka jingti de yong de na kaleng jo ka san kalong ba nalor bangi persha ikini ku factory ngin pentikana ru ba ki ku factory kim dai baniang lane kim dai ban trekam hapo jong ne ka dong ka thai nama lada trekam kumbalong mene ki sibun ki paiba kin mat ki jinge kin janjarah ko bamdi bat om tang kata pi iru ikalenti sangkin apa jang ne dong than wi i wat kani ka jingkeng ne ka wa kan si ka bangi lawan jurep menta wi i wat ladan ki dak or pai bat khempep lada ki dan kita ki factory ki haban kit ki haban ya lamba kan ki surak bat kan bu jinge ru ik paiba ya ki knowledge nong wan ya ki nong song ha kata kapor den kalang ju ka sang hi kaban kong kolong ba abangwan ni ngi kwa ba ka Meghalaya State Pollution Control Board kan simkya badai bat ka jing jakla jung ka wa ka ba ar kolong ba kan pentikna ba kanom ai clearance ya kita ki lani ki jing bet ya kita ki cook factories namar kini kin senang perseludur arsha ya kane ka wa bat kumjuru ya kal air bat kumjuru kan penjot ru ya kini surok kelinti sangkin ke ba ngi i mata kedang dai tang kelinti sangkin ke ba hajing sha kalut kapasti ke ba kampadai ban om kiniat kali he de na kalang ka seng abde ban tang pan pauru long ba ong mene ba ngi pasha abde ba ta ka jing bu jing ko fatari halo kanorim ka jing ta ko ka khia ka jing ta ki umbam umdi ka jing tia ta ka sadong saukun bat kamai mariang bat ka jing ta aru kan kata aru ya kalai kawan jong ke pa ba hapo jong kini ka dong ka thain te lada kita ki reu simat lane na lang ki bor sarkar ki persang bat peniang ku fatri kumbal ong mene kapan i bagi temu ban klong tu tau doyong uba lamana na kaleng jong ka NGT bat nakaseng
lada ki yach kmat bede kani lese kan poi ka kep bangi haban yach ni haban lejurep man ki jaka ban khang lada kadon ka jing ti tu ya kita ki doyong nabta ban salan hitai kuk futri ki ba ki peniang menta bat nakaleng jo hasang ni debu ka wai ka jing kali bon ong ba ka jebu ka futri hi nyem don ka arten ba kadai ka jing tumu ban ti tu doyong ba nakaleng ka NGT kalamana kala khang baros kata te lada kadon ke bakum kata la ne lada kita gi try ke peniang kuk futri ki kim skap ya kasur ke ba nakaleng jo sang ban keleng paba dong kadong ka thain ki pan snow ban ong ba de man khang ban nom ya chakmat de bang nem ta nerang ka sang ni hablai ban kam ni haban khanglat ke bakum kita ba aku juga upor la kile kalong ba nyem ban sei namar ba la kumbolong menta kalong ba kidon ku futri ha ku futri ki haban khang doyong na ikin yo doyong haba ya kumbolong menta doyong ki khang namar kata kalong balada kini ku futri ke terkambet kalong ba nakalay jungi haban paj ni haban implement ya kai ke ba nakaleng jong ke NGT kala de pas ke orang adu gisnam ke bakam suat